khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. We NSS volunteers from Ri Bhoi College, as a part of Clean India Drive campaign, we organized today in our college to collect garbage from Nongpoh town, National Highway and nearby village. Kum shi bynta ban wanrah ïa ka khuid ka suba bad ban pynurlong ïa ka thong jong ka sorkar India lyngba ka Clean India Campaign, ki samla pule jong ka Ri Bhoi College lyngba ka National Service Scheme ha ka 13 tarik u Risaw 2022 ki la mih paidbah ban pynkhuid ïa ki jaboh kiba sahtah ha ki jaka paidbah ha ki shnong ba hap ha ka sor Nongpoh. U samla Rejoicing Suchiang, u volunteer jong ka NSS Ri Bhoi College Unit, ha ka jingïakren bad u nonglum khubor u la ïathuh ba palat 300 ngut ki samla pule ki la shim bynta ha kane ka jingpynkhuid ïa ki jaka paidbah ha sor Nongpoh, bad kum ki samla pule ki da angnud ba ki paidbah kin dup sngewthuh halor ka khuid ka suba jong ka shnong ka thaw da kaba kiar ban bret pathar ïa ki jaboh jabaiñ.